Ko himen ko parabid how try Jesus Christ. Ki jimpule min dakasni ki kot ki ver yangi ban puson sa shasin shapanga jinkut jonga por. Hangne ngidon artili ki jinkut. Kawai ke jinkut ngidang pinkut usnem ar hajar ar posau. Kawai pat ke jinkut jonga jingim. But sa kawai pat ke jingkut rungilaban nong kalawang ke jingwan baar jongu jisu ban bishar ya kibayim bat kibayam. Uyanis bakuit ukren halor kum kata ke jingkut. Habala jan wan ujisu ha kane ka perte ke jingwan baar jongu shua banjia kane kin sami pun ki briu ki kain yalate kumu kris kabangi ong Chris Lamler. Kabamut ki le ki kam persha yaga jingikai jungo Chris. Ki hikai ki baro persha yaga gospel. But ki penshoy ki briuru ban len yau Chris. But ki pensluri ki briu ban im yaga jingim bam koi kam dame yaga pop. Te ka pop ka yang persha yaga jingkot jungo Jesu ban long ki bakoi. Nagataka daw ko himen ko para habangi kran shapang u Chris Lamler ngimde ben sauthu ba en so wan way u buryu u bakumda henre ki kambaro kabang ngimlin banle ki bor baro kabatrei kam saudong janga perte ba ki jinglong jangi buryu kabakongu ya ki baro ki basunyu haga jingim lada manga ban mapi Nistang ban kam eat yaki baro jangane ka kinja porte kam dame yaka pop yaka jing sngoba kumda ter ngiru ni yasrim badu Chris Lamler namar bale suki pasuki ngin sa duno yaka jinglong Chris haka jingim jongi namar ujisu ulong uble bad ula don badu bale badu la long uble bad ha u la taw ki baro Kau latau ya ke baro kabamud ke jingmud jembar kan jangi ke jingim jangi ke jinglong jangi ke perte baro kawai latau henry ya ki jingtau ki yang persya ya wunong tau kane kalongga jinglong jangu Chris Lamler mangi ki jingtau ngi yang persya ya wunong tau bad ngim tre ban kongu yawu pinban ngi kongu ya ki jingtau saudong jangi kane kalongga por jong u Chris Lamler. Ladang i kam id ye ki jingtao, ladang i id ni kam id ye ki baro kabakring yangi, ladang i kam id ya ka pop, ladang i kam id ya ka jimbam koin ha ka jingim jongi, ngiru ngilong ki bakarshan ya u Chris Lamler. Ladang i karshan ya ki jingkran kana jongi brio, persha ya u Chris, ngi karshan ya u Chris Lamler. Ladang ngim ngeit ka jinga jungu Chris ha ka jingim jongi ladang ngim treshitom naga benda ka jingku janga ben siem jongi ngi karshan yau Chris Lamler ladang ngi penslori ki briyu ki ba ngop ha ka pop ki ba im ha ka pop ba ngi alom paralog bat ki ba ngiru ngi but tineng yaki ngi karshan yau Chris Lamler ladang ngi ngim sautanna shu yak tinu balai Bad ni ngautan na dia ke baro jang ke tin jang ke briu banya ke tino balai ngi karshan ya u Chris Lamler lada ngi stam ban saut ngau jaitu ban mane ya u Chris pin ban ngi kam pelud por nagabinda ke kinja perte ngiru ngi karshan ya u Chris Lamler kino ki kam nadu ki kam barit hadu ki kam bakrau habang stang ban kongu kita ke baro kabalong ka dakashin persha ya u Chris ngiru ngilong bendalang badu Chris Lamler kabamut bamai Chris Lamler kabamut soitan Chris Lamler kabamut ka dakashin jonga jingdo bad ladang ni don hangi kum kini ki jinglong suki pasuki ngiru ngino shiliang shaka benda jongo Chris Lamler Badang ngi kendai jing shai, ngi kendai ka jinga ngi kendai jing kuit, bad ngi stang ban im lai luid.
Don buon gi brio ki ba kran light luid, ki ba kwa ban im light luid. But kim nuchu ban tre ban im ya ke jingim kaba wan na ujisu balonga jing shai. Don buon gi kina samla hagane ga juk kaba menda kim treshu ban pediang ya ke jing shisha. Ladang ngim treshu ban pediang ya ke jing shisha ha ke jaka ban light luid ngi kerlalong ki mrau. Tangga jing shisha kalaban perlait luid yangi. Ya ki jing tok kamlaban perlait luid yangi kan tep merau penban yangi. But kumjuru ya ke jing shai kan pen kuid ya ke jing dum. Ladang ngim jan badu jisu ngin sanang tap dah ke jing dum sudah. Jing dum kalabalong haki kam jangi, haka perkat ke perdan jangi, haka jing snow jangi, haka jing kwa jangi, kumda ter. Bad ngistang ban buri alade haki kam suniu. Ngistang ban buri alade haka jing dum. Ngistang ban buri alade haka jing snow ba janga perte. Ngistang ban buri alade haki eki baro kaba wan naka jing snow ba janga perte. Haka neka dur ngiru ngin kerlalong kinong kershan ya ukrislam ler. Lese don pun gi buriu hakene ke juk kaba minta ki kap kongu ya ka jimlin basiniu. Don pun gi buriu ki bamla satia balai luid na ka bor jeng ke jimlin basiniu. Kawe hadin kawe pat ki karlut pat ki im hakata ka jinglong kabangile komne ngiru ngi kershan ya ukrislam ler. Ya uksui, ya ubamen, bat ki kam jangu, ka jinglong jangu, ka jinglong jang ka jingtom, bat ki jingles new, haki inga sem jongi ngilaban yoi kum gini ki daki shin jong krislam ler. Haka jingim shimet jongi ladangi puson binia ngilaban yoi kum gini ki daki shin jong krislam ler. Haka imlang salang jongi ngilaban yoi kum gini ki daki shin jongi jongu krislam ler. Bad tang ujisu ulaban vengno yangi ba na kane ka jinglong jonguk soi. Tangu jisu ulaban perlai lud yangi na ka bisniu jongo bamen krislam ler. Uno ukran persha ya ukris ulong krislam ler. Uno uburiu bampediang ya ka jingika jongo jisu ulong krislam ler. Uno uburiu bakindran din na ka bakindu burom ya jisu ulong krislam ler. Hakane ke dur ngilaban sautu ko kimen ko para kaparte menda kadon hakakti jongo krislam ler. Nagata kadao ngideben sautu hakaba yo I ya kumkini ki dakishin haka jingim shimet jongi haka parte saudong jongi ngilaban nong suk kaparte kapen kare nagabenda ka jingkut. Kala janwai ya kaparte bad kala janwan ukris bashisha omde krislam ler. Ukrislam ler udon lupa haka perte. Krislam ki kam jongo krislam ler ngiyoi hamalla ke binda kabam wot. Krislam ler lawan minda ukris bashisha ka jingshai jonga perte bade ban wan ban penshai ki brio kaya ka babha bad kaya ka basniu. Kane kalonga jimbishar kadu. Kane kalonga jingwan jongo kris. Kadbangi dangai kuble kadu ya usnem 8,000 posau ngidon kamban kemilin di bun ki baro hausnem banwan lese hausnem banwan 8,000 posan kalabalong jingkut jaga jingim jongi ngimpatte 8,000 posan kalabalong ka por jonga jingwanu kris ngimpatte henrangi de balong balakre namar ngide ben yai rangkat badijisu nagatagadaw yanis pakoy ulahikai yangi pinkre nagapinda ka porkadu bad haba ujisuwan unsa pinshisha unsa pinshay ka jimmo jimbarkat un perlai lud yangi un jid yangi un bishar yangi un penyo hangi yakabaino tongilong kibala kre nagapinda kum ka nega por banginnum ngop hakakti jongu krislam ler neki kam jongu Banginnum kongu kino ki kam sunio haka jingim jongi. Bad ngide ban penpana katma bah persha yau krislam ler haka jingim shimet. Man paiwei kabangi kut yau snem 8,000 posau shong puson. Hadu katno u krislam ler u senshari ka jingim jongi. Hadu katno ke inga sem jongi kadon haka ti jongo krislam ler.
Hadukat no ki kun ki ti jongi kadon hakak ti jongu Krislam ler. Hadukat no ya ka jingkwa jongi kawan naga bor jongu Krislam ler. Pen koi dia lade. Pen bana ka jinge jombi sashasin au Jisu u Kris bashisha u blay jongu blay u blay jongi u ban sasanshar yangi bangindup laban long ki kun ki ba im om ki kun ki ba yap ha ka ba kongu yaki ke baro jongu Krislam ler. Nginduai na kavindaga nega jingaye haga nega Eucharist bakuin. Jisu be id karko kardo yangi penslay yangi bangin dupla ban kentai ki kam jongo Krislam ler. Ngin dupla ban imbat me ngin dupla ban sautu ika jing shai ba purajo me ngin dupla ban kentai iki kam jongo bamen man ka kelip ma jonga jingim jongi kabalonga pop barit jongi kabalonga pop bakarau jongi. En yaro ya utrai Jesu Christ.